Kani ketika All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan ni jana kimat bakong sanjong ke khubor. Menteri kena jong Sarkar India uberi kemi ketenat Tribal Affairs Jaswant Singh Bhabhor ulapan pau ke jong Sokmen halor ke jong Menteri Kamti kena jong Sarkar Meghalaya ye ki skim ki bala be pisara ke Sarkar Penang. Beliau Menteri ketenat ka koi ke kya jong Sarkar Meghalaya uba ELHEC ya ke Primary Health Center ha nong ur soyong lungdoship. Ban kampen bahai kilat ajung sumari ki pat ba kejela. Bat ka kenwon ki arn remote ki samla puli ki bane ki snong ki baknong tam jong ki jela ka than stela mingi ki le yekundu menteri khna jong Sarkar India ubri kimi ki kam korbari u Kiren Rijiju New Delhi. Ki khubor ki babnya. Menteri kena jong Sarkar India uberi kemi ketenat Tribal Affairs Jaswant Singh Bhabhor ulapun pau jong Sohun ha ke jing Menteri kami ki skim beper jong Sarkar Penang ki bala Menteri kam ha Meghalaya. Hadian ke jing elang kemi benya ke bala penong nin ke sngi Penang jong rengkat bagi he officer jong ketenat Menteri kam jong Sarkar Meghalaya ke bala long hamin Secretariat Shillong henen ke sngi Menteri Sarkar Penang uloong ba ketenat Tribal Affairs jong Sarkar India kan aya baro ki jing kersan ki badan kam ye ke Sarkar Meghalaya ha ke bamang tengka na ke bentai ki skim beper Menteri uloong ru ba ke Sarkar Meghalaya hapok ke jing elam jong Konrad ki sangma ko Menteri rambat jong kejela kala treibha ha ke bayde bat ke jing Menteri kam hok ye ki skim jong Sarkar Penang. Bat uloong ba ke Sarkar Penang kan ailot ye ki jing yarap ki baharu kom na ke bentai ki jat benriu trairi jong kejela. Komisi bentana ke Tamasa Hornbill Festival ke Basipus Ngilinter Hanagalan lapli perdaya ke Swadesh Darshan Project ke Benukong bat ke bapu bepieng nin ke sengi. Ya ke Development of Tribal Circuit Baron Kohima Wokha Project lapli perdada Menteri Rambak ke Nagalan Unifi Rio nin ke sengi ha ke jingidan mengkat lang jong Menteri ki kam jongok kai perthai jong ke Sarkar India KJ Alphonse. Hanin ke sengi ha ke ni ke Tamasa ke bapau nam Hanagalan Menteri jong Sarkar India oleh shiminta ha ke Tamasa Tan Mau ha ke Snong Chechema. Ke Tamasa Tan Mau kalong ko ni ki Tamasa ke bakong san jong ki anggami ki bedai na kejat bendera naga bat la penlong ya kani kum si benta jong ko Hornbill Festival ha kejela. Haba ajeng keren ha ko Hornbill Festival ha ke lempung ke balalong ha ke Snong Kisama ke bajengai kat 8 kilometer na kanong ba ko hima Menteri Sarkar Penang KJ Alphonse uloong ba ke Nagalan ke penpau ya barok ki ki bapla sapang jong kari India. Uloong ba ke Sarkar Penang kala penlut sispa khandai penyo klur tengka na ke benta artli ki projek ha ke kam jongok kai perthai Hanagalan bat si hajar lai spa sanpui klur tengka na ke benta ka thang stelam mingi barok wei ban kentiu ki kam sangkai perthai ka balong kala wei ban kentiu su kari. Menteri jong Sarkar Penang uloong ba ke karkhana ki kam jongok kai perthai kari India kala ai kam ai jam ya prapusau million ngut ki pat ba bat kari kelala ban penmi pisah hadu arspa $5 billion na ka kam jongok kai perthai ka bala senyang nyau na ka sispa jong ke GDP hakari. Menteri ketenat ka koi ke kya jong ke Meghalaya uba ELHEC nin ke sni ulapli ya ka Wellingkut nong ur Primary Health Center ha nong ur ka baha paso yong lungdoship. Haba ajeng keren hak ni jingilang uba hek uloong ba ke Sarkar ka don jing tmu ban penyo e jing ko jing kya ka balak kot bor bar ka bakham suk ha kali kawan na ka benta baro kinong song kam tam hegi than nong kendong bat ula pentep ba ka ni ka PHC bala plet mai kan ai kilat jing sumar ki ba kenthop ru ya ka kot ke kya e kilong kemi ka kha ka pun lembat ka jing ai kitika ba ki dawai ya da jing pang ling ba ki program Sarkar bat ru ha ka bante la kam ni ki jing pang ye bed na ka benta ki arpu saw tli ki snong ki badan saw dong kani ka PHC haba kam banjur ru halo ka jing angnu jong Sarkar ban penyo ye kilat jing sumar ya baro uba hek uloong ba ka Sarkar klaya soy ye ka jing te kular bat ke Reliance General Insurance Company Limited na ka benta ban pentri kam ya ka kenti ka basaw jong ka Meghalaya Health Insurance Scheme da ka jingi so lang bat ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ka balong ka scheme na ka Sarkar Penang na ka benta ka kot ka kya. Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong.
Ka kanhun ki arpun rengut ki samna puli na ki jaka ki becengai ba nasar na ki new pili ki jela jong kathan stela mi ki bakenthop ya ki bana ka jela Assam, Tripura, Mizoram, Meghalaya, Nagaland, Manipur bat Arunachal Pradesh kila lit ye kendo yo menteri khna jong sarkar India Kiren Rijiju ha New Delhi nen kesngi kini hisamna puli kidang don ha ka jingleit National Integration Tour kabala penlong da katnat sipai Assam Rifles na ka bentaban kenti ya ka jingye imsuk lang hapdeng para brio bat ka jingpen priang khubor halor kani ka benta haba keren ka jingye kendu bat kini hisamna puli Kiren Rijiju lapan pawe ka jingkermen ba kani ka jingwan jo kini hisamna puli kan yarap yaki bansong thu khambha saphang kani kari ka bayar ki khubor sarkar ki tho ba ka jing thumu jong ni ki jing le jung kai ka leng jong kini samla puli kalong ban kenti ya ka jing long ka we hapdeng ki babun ki jing pher menteri katnat ridok ha jong sarkar Meghalaya uba lak men lemboi ha ka sib ar jong ta yau ula sam ki sernat jing itho ni ki certificate seki arpun ringut ki nong that kharang rengkat bat ki tiar that dok ha balatip ki Kofiski smoke fish kiln kini ki arpun ringut kinong yok mentoy ha ka kam that kharang ki dei ki benaka snong thangbuli omladkhur sangpung mukhla kli tersi riat turim bat tersang ha amlarem hawa keren ni jing yalang ha swaban sa mi ki sunat jing ithu ba ki tiar that dok ha sekinong rem ki berang sedang ban ki ha ka kam that dok ha uba lakmen lumboi lo ong ba ki nong ri dok ha lengba ka jing tresi tom ka jong ki bat da ka bagi peneng kam ki tiar ki bakat kum ka jing start science jo ka juk menta ken khamla ban kunti su su ya ka kom em bat ya ka kamai ka ji nalor kan ye ka kam ka bagi ki trei uba rumboi la ajing ru ye ki bakin te trei sadaki we de ki jat kam haba ki yo por bat ban sim ye ki jing mentoy ha ka kam rep so phan ni ka jackfruit mission baka sarkar Meghalaya kelas sedang penteri kamdang sen haba itu ba naka border area development scheme sipo na kasispa labu kerpang naka bentaban ajing ikai pentibet haki jat kam beper uni menteri ula kerpat ya project director jong DRDA ban ye penbet bat ke skill development council jong sarkar naka bentaban ajing ikai pentibet haka kam penne bat penya yau ya ki marep Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad ke Sangma bat Menteri Ketenat Penroi Sarjung ke Jela uba Hamlet Sondoling nin kesngi kila bu ye ki maunong rem bantai ya ka Orchidarium bat ya ka Orchid Production Unit ha ka Institute of Bioresources and Sustainable Development ISBD ha apa Shillong ha ba ajing keren kum kongsan ha ni jing yalang bu maunong rem Menteri Rangba ulo ong ba ka Orchidarium bat ka Orchid Production Unit kin ajing mento sikade ye ki nong rep sentiu dieng bat kan penlong ya ka kam khai sentia jongki ka badan ka jingmi ka bayo nong sibon haba ong ba ki nong sangkai perthai na keleng ka perthai ki dan ka jingye dei ka ba pni so ya ki leng ba ki sentia dieng menteri Rangba ulo ong ba leng ba ki sentia dieng kani ka sinjam jong ka sarkar ha kani ka benta kan pen kaladur sa ka jingkiyo ha ka kam jong ka perthai Menteri Rangba ulo ong ba kumba praspa jat kisentiu dieng kidan ha ka jela hanraya kini kisentiu dang thet hina bari ula ban rap da ka ba ong ba kani ka long ka thong bangi dan kam ban snguthu khana ban sandur ye jing penyar ha ka jing itna ka mariang bat ban penyeso bat kinong khayi sentiu ha ka ri bat ru ha ka leng ka perthai uba Hamlet Sondoling ula akhuble ya ka ISBD halor kani sinjam bat ula kular ban ya baro ki jingkersan ki badan kam na kabentaban penlong ye kani project ka bajab kaban kenti ya kari ha ka batengka ye ki jingthau ba im ki badan ha kani jela bat ban penklangiru ya ka yok ka kot leng ba ka rep ka riang bat ki jingthung jingtap Kibahayeng sem jong kong Agnes Karsi yang bagi parlok jong bat ka parlok jong ka Amita Sangma kila dawa da ka jing toket ka kunun CBI halo ka jing jasa thombor kini ki arnut kilong kemi ha ka pratri unai wing ha ka snong so shri ha ka ba ka kong Agnes ba ka Amita kila min sau jor da ka jing thombor ba ka jing sa so tomet ha ka kunun kibri ki badan kumbalai pau hadu sau pau mut ka tu kani ka khubor lakut ka wan shopina ka All India Radio Shillong